Da ka jingsngewkhia mynsiem halor ka jingjynjar bad jingshem lanot ki paidbah kiba shong basah ha ki jaka thor ka Ri Lum Garo na ka jingshlei um, u Saleng A Sangma, MP ka Lok Sabha, u la leit jngoh mardor ïa ki jaka kiba la shah tap lyn lyn da ka umbah kaba kynjat na wah Brahmaputra sha ki jaka thor jong ka West Garo Hills District. La synran ïa u Saleng da u S J Esmatur Momin, MLA barim jong ka Phulbari bad ki ophisar na kane ka district. Ym shym la ïoh khubor aïu u Saleng u la kular ban pynduna ïa ka jingjynjar jong ki paidbah kiba la ngat ha ka jingshlei um ha kane ka lyiur. This is for the first time in the history of Meghalaya that one MP is visiting the flood affected areas by boat. This is for the first time. Mr. Saleng A Sangma, the new elected MP, is visiting the flood affected area in their plain belt, below Phulbari, Charpatapara, Haribhanga, then Haribhanga Part 1, Part 2, then Maulakandi, Koladigli.